Meghalaya SSA School Association MSSASA Central Body keseng jong ginohikai SSA ha ka khatlai tri unai lur araja arpusa kalaya weri ginohikai naki block pat ki district ban penlongai ka jingyalang ginohikai SSA halor ke mat dawa ban pen kiu tulam bat ka dorkhas bakatanat puli puthi kalapan kre ban penlong ha ka jingyatai jong ka kunhun ki menteri ke sarkar jilla ke MSSASA hakajinga lam uba Aristotle C. Rimbai u president kilay wer ya barok kinohikai SSA bikin ya poirenti hakajinga lang kaban sepenlong haka arpawai teri unai lur arja arpusaw haying dorbar hariat samthia shalong habakran sigilat pathai kubor uba Aristotle ulaong bakaladan kajinga kendo yo Commissioner Secretary ketanat School Education and Literacy MHRD ke sarkar India ya kabawla ai jingmut ya kinohikai bikin pha shwa ya kajing terwa lor kajing penkiu tulap ya kinohikai SSA bat ban ya mer jingmut hapadang kinohikai ya kajing pen creator khas kaban siatai ha kajing yalang jong kunhun menteri jong sarkar MDA 2 ngikot ya kanika press conference ban pha ya ka message Shikinohikai SSA Kibadan Hapok Kashatri Jong Meghalaya SSA School Association Central Body in particular but kumjuru sha baro ki nohikai SSA Hapok Jala Meghalaya ki bomdon batka association jongi in general halor ki mat jingdawa ki barang sateng jongi kata menongkong kadeka jingketiu tulop ni enhancement of salary but kebaar hak bayar day bat ka man pen scam lani ban recognize ya ka service jongi ki nohikai SSA nagalian tumi ka Meghalaya SSA School Association Central Body nadu ketu por mangila pelong ya ka sit in demonstration hangtai ha additional secretariat how July arja kuar nagalian jongi ngilaya budden yakini ki atri ki matching dawa ki bangala kedew haneng but naga ngilayor banya syong ya bontli ki meeting hara nado ki director juga education i honorable education minister patkum juro adu ke level jong deputy chief minister i sa pastor song te hakji ya lenti jong ikom ka association agini ki snem bat ki banai ka baladem Nagalian jong ka Meghalaya SSA School Association hakashpotrik jong mentau benai ngilaya don ka meeting baru director of school education and literacy badai lo hakajong kapor state project director isa Swapnil Tembe office tay kam jogi hante ha layung kra te hakani ka jingi kindo Nakaliang jong ngi miliatren halo kini ki ardi kimat ki bakongsan ki barang sa ting menta kabarang ko kadai ka enhancement of salary pat ka ba kadai ka regularization ani ban pensken ya ka service jong kinoikai SSA kabarang ko hakabay dai pat ka enhancement of salary nakaliang jong director of school education and literacy ula pentip shangi ka association bayamenta nakaliang jong Commissioner Secretary jong ka Education Department ula ai ka instruction ani ka direction ban put on hold shwa ya ka ban pha ya ka proposal nak banta ban kentu tulop yangi kinohikai SSA ta ka number 1 number 2 akabai dei bat ka jingdawa jongi ban scam ani ban recognize ya ka service jongi kinohikai SSA nakaleng jong director of school education and literacy badai state project director joka samagra shiksha abhiyan ula pentip shangi association bana kaliang jong ka education department ka penkre shachai kala proses ya kanika kam but menta kala dep penkre ya ka draft copy jong ka cabinet memorandum nak benta ban ra ya kanika mat hapo cabinet menta ban yo ya ka buhor bani ka approval joka cabinet hakabai dei ban scam ya ka service jongi kinohikai SSA tinakalian jongi ka association hakani ka jingi kendo ngila pamjing sha shusho now director of school and education and literacy but hakabai dei ban kani nakalian jongi penshai bakumba nakalian jong ka ministry of education government of India kala de pha ya ka shiti shabaro ki state government hapo ri India Yaka Rai jongka Cabinet Committee on Economic Affairs jongka Government of India
haka hinglutrik jong ubnai August arhajar arkuwei pakala shim ya karai baya kane ka scheme Samagra Shiksha Abhiyan can continue for the period of 5 years. Kabamut which effective from 1st April 2026 till 31st March 2026. 1st April 2021 till 31st March 2026. Tu lihat tu hangi makumba kalau menda kibabon kistin kila nang penskem dan kila nang regularize yata service jongki nonghikai SSA. Kum kanuksa ila ai ba darshan no hakini kindet na ngeliyo iba po jela Assam nakaleng jong government of Assam ka shim ya kane ka initiative ban penskem ya ka service ne ban regularize ya ka service jongki nonghikai SSA. De halor jong kane ka shiti nakaleng jong ka sarkar lembaga education department kala shim ya kane ka sinjam ba ban penmi nani ban thau ya kata ka policy na benta umur ban crop ya kasa ya kiyani nani ya ka service jo ginohika SSA shapo ka education department kumba phile tibhi benta ka ala 2024 the 31st March 2026 it's a very short span of time te nagaleng jumi long ba taking consideration ya kane ka for 31st March 2026 but ya ka jingdawa jo but the way ki state kala shimya ka sinjam ban regularize ka service jo ka te halor kane ka nongrim ia tu ani ba nakaleng jo commissioner secretary ula aya kane ka direction ban put on hold chwa ya ka proposal na benta ka salary enhancement but ban move chwa ya kane ka cabinet memorandum na benta ban yo ya ka approval na ka cabinet hak bai dei ba ka regularization na benta ka service jo ki nohikai SSA. Dengan kalau ka message kepada kalian jongi kami Meghalaya SSA School Association ni buat ban pak siapa ro kini ka SSA. Te habai dai bat kini ki jubab ki ba nila yo. Lemba jong director na sarkar na kalian jongi min sasyong ya ka General Executive Committee ka jongi haka upweight league jong mentang penai hang te hapo komiti ho jong kariya sahyat haka bangin ya syong ba ya thir ya tai hak bai dai bat kini ka jubab ka bangin nila yo na ka sarkar. But hakani ka GEC meeting ka ban salong ngin sa simpat ya karai ka ka senjam ka ban kalian jongi ni sale but hadin jo ka GEC meeting ngin sa pharo na ka jingtho sa ka government hak bai dai bat kani ka juba ka ba nilayo na ka sarkar lemba jo director of school and literacy ka sarkar Meghalaya. Habatin pej bahagi kishap kashap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlo ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khata ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya